Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel nabynta paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kaseng FKJGP is Jente Hill saka apopratrik jong new benai kala late banyak kendu yau Executive Engineer EE jong ka MePDCL Clear Distribution Division muwaku hadin bayo ujor bapoi biang ka by bording jong ka wai kalong kami wat hadin lahdep siew kani kalong kami ka banaka sinong Clear West akan riutrik benai ba ar jar posan kala yo ya ka by bording kaba Kheiñ hajar shispa nya posau tyngka baroh kala siew iaka hakar pun riutrik benai ba ar jar posan tangba la poi biang ka by bording haka santrik benai balai ar jar posan kaba apopra hajar khandai spa ar tyngka baroh mandapet ya kabil la yo I ba la Kheiñ lang dia kabil kabalarim kabaladep siew da kani kalong kami kalong bakani kalajia mdei tangkani kapor nrei kalajia man kapor baroh nakadau bakam tip kum ban ujor kala siew bet menrei menta hadin bakala pentip syakaseng yakani ka jingja kala let ban pan jingshai na ui ula pediang yakani ka jing bakala hakabala dep siew yakani kabil baroh ula penbut da kabaong ba kala dan ka jinglet thormor jang ka billing department jang ka MePDCL Shillong baroh hadin bala penbet nakaliang jong ula penbet ba ka jing siew ka de bandai khatwai hajar san spa nya posau ka balong kum ka bil thammai amdei kumba arpo pra hajar khandai spa ar tyngka kumba la tho apo ka bil ka seng kala dawa ban nakapor syakapor de ban penlong daki jing pen sngo thok paidbah ban tip ban puli ban pej yaki jing tho haka by bording baroh ban tip yo dan ki jing bakala haka jing Kheiñ nya ka bil